the constituency. Ka jingmaramot ïa ka surok bah National Highway 6 kaba pynïasoh ïa ka jylla Meghalaya bad kiwei pat ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi ka la ïaid shait shait bad la khmih lynti ba yn lah ban pyndep noh ha u bnai Lber jong u snem ban wan. I Kong Santa Marie Shylla iba la wan ban jurip ïa katei ka surok dang shen i la ong ba ka jingtrei ka la dep kumba 50 na ka 100 bad na ka liang u contractor u dang pyrshang katba lah ban pynstet ïa ki kam maramot. Haba kylli shaphang ka jingtwa khyndew kaba ju jia man ka por kaba pynthut ïa ka surok bad kaba ktah ïa ka jingleit jingwan jong ki kali, ka la ong ba ka sorkar ha u snem ban wan ka lah ban mang tyngka kumba 190 klur tyngka ha kaba ïadei bad kine ki jingeh. That we are waiting for the road to be completed at the moment, and it 6 years on, this in a speedy pace at the moment. That the contractor is trying their best to finish up the work. Right now, the work has been completed, say 50% till Sonapur, and the work is going on, like, you know, slowly, slowly. We are hoping that by March, the people should be happy and get the roads over there.